Me tharai u Promise bad u Livingstone ki lah ban klet ïa kane? Kata te ka shong ha ki kein. Shu ong ïa ki briew ba ki briew ynda la tymmen ki long biang kum khyllung. Kine baroh arngut ki la khie samla biang. Ki khubor ka Batesi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la pynphriang ïa ka dur ha X account jong u, ha kaba u pyni ba u ïalehkai football lang bad ki khynnah jong ka Sikkim. U Modi u la batai ba ka dei mynta ka step jong ka sngi Hatmajai ba u ïalehkai football lang bad ki ha Gangtok. U Modi u la wan poi ha Sikkim naduh mynhynnin ka last sngi U Blei ban sakhi ïa ka sngi pynkut ïa ka jingrakhe ïa ka jingdap 50 snem jong ka jylla Sikkim. U la ïaid 2 kilometer ha ka road show mynhynnin ka sngi. Hadien kane u la ïoh ban ïakren markhmat bad ki riewpawkhmat ka Sikkim, naduh kito kiba la ïoh ïa ka khusnam Padma, ki nongtrei mon sngewbha, ki nongïalehkai sports bad kiwei pat kiba la wanrah nam ïa ka jylla Sikkim. U la leit jngoh ruh ïa ka Orchidarium kaba don ha Gangtok bad u la kular ba un pynkylla ïa kane kum ka Orchid Experience Centre kaba paw ha ka pyrthei baroh kawei ban pyni ïa ka jingriewspah ka India ha ka jingdon ki syntiew kiba bun jait. U Modi un buh ïa u mawnongrim ban tei ïa ka Ayurveda Hospital kaba shispah jingthiah ha Yagang bad un plie ka Integrated Sowa Rigpa Hospital kaba 30 jingthiah ha NIT Deorali. Nangta un plie ïa ka campus kaba pura jong ka Sikkim University ha Yagang, ïa ka administrative block jong ka Netaji Subhash Chandra Bose University of Excellence ha Chakung, ïa ka Helen Lepcha Medical College ha Socheng bad ha Dentam Professional College ha Gyalshing District. Ki don bun ki program kiba u Modi un pyndep ha Sikkim kum ka jingplie ïa ka Model Residential School ha Yeh Gyathang, ka Model Degree College ha Mangshila bad ka Monastic Hotel cum Classroom ha Bumtar Gumpa. Namar competition jong ngi kam ju dei hi ka Taj lane ka Courtyard Marriott. They are never our competition. Competition jong ngi ki dei hi ma ngi hi. Para guest house, para instay, para homestay. Te ka ïa ma ngi sa dang ki i mei i pa jong nga pat i ong ba ngin pynkylla noh sha ka guest house lane ka homestay kein. Por ba ngi pynkylla ngi ai kyrteng ka Orange Homestay. Te ngi sdang sha na ka four rooms, tang ba na ka four rooms ngi sngewthuh ba ma namar ngi dang donkam shuh ki rooms kiei kiei. Ngi la lah ban expand na ka daw ka flow jong ki tourist ki la sdang bun. Hadien ngin sa lah ban expand sha 10 room, at current ngi don 15 room. Haba wan kum kine ki Taj, kum ma nga ngan ong mo ba nga pule hapoh Institute of Hotel Management. Kum kine ki big companies ba wan shane ka long big opportunities ïa ngi ki youth ba ngin ïoh kam kum. Ha jaka ba ngin leit shabar, ba ngin thep placement shabar mo, haba ngi la dep pule. Te ngi jaka ba ngin thep shabar, ngi la ïoh ban thep ha ka state la jong. Ki tourist ki long la ka jong ka jong ka segment mo. Uba kham bit kham biang u leit sah, he'll go for Taj. Lane who want that luxury experience u leit ha Taj. Budget travelers ki leit ha ki motel. Te ki don ki middle class ki kwah ban sah ha kum kine ki instay ki. Tang ha kata hi nga lah ban recognize ba kam don jingthut hi ruh ïa ngi. Nga i ba ka acknowledge lut ïa baroh homestays owners lane ki instay lane kiwei kiwei ki bynta ruh. Recently nga dang shu receive kawei ka award mo, ka sien ba ka gold award jong katu Sustainable Indian Tourism. Ngi ïoh ka Orange Instay mo, to ka por. Te kane kawei ka pyni ba ka government hi ka acknowledge lut ïa baroh, ka try hi ban promote lut ïa baroh.